Khublei ïa phi lang baroh ki bangeit bad kumjuh ïa ki paralok ki jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por ka mynta, ïa kaba ngin ïoh ban ïa shah shkor lang na ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingkynmaw ka jong phi na ka por sha ka por ïa kane ka channel jong ngi ban plie ban shah shkor na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh ïa U Trai bad U Blei ha kane ka por ka mynta ïa kaba ngi ïoh ban pynsngew biang ïa ka ktien ka jong U Blei sha phi lang. Kum ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka jingkyrshan bor bad ka jingai bor ïa nga bad ïa phi kum ki khun ki jong U Blei bad ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. To ai ba kane ka por ka mynta kan long ka por kaba la kyrkhu ïa phi, ka por kaba phi shem shisha ïa kata ka jubab ïa kaba phi la wad la slem ha ka jingim ka jong phi, bad kumjuh kan long ka jingïalam lynti ïa ka jingim jong phi kaba ha la ka sngi. Ka jingainguh ka long haduh mynta mynne ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u la ai bad kaba U Blei u la pynkhreh kyrpang sha nga bad sha phi keiñ. Long ba ha ki ïing ki jong ngi kiba don ki khun rit, lehse kiwei kiwei ruh kin lyngngoh haba ki ïohi ïa i mei ïeit ne haba ki ïohi ïa i pa ïeit, ki ïohi ki kmie ki kpa ki jong ki, ki ïohi ïa ki meisan, haba ki ïohi ki mama ki jong ki, haba ki ïohi ki hynmen ki jong ki. Kim ju miss na ka por sha ka por, la mynmiet ne la mynstep, ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pule, ban meditate keiñ na ka ktien ka jong U Blei. To ngin tip ïa ka jingphylla bad ka jinglong kordor jong ka ktien ka jong U Blei, ba ka dei ka ktien kaba im, ka ktien kaba shisha bad kaba don bor. Ka Baibl ka ïathuh ïa ka jingstad bad ka jingshemphang kaba don ha U Blei, bad tang ha U Blei hi. Bad kumjuh ka ïathuh ïa ki kam bakhraw bad ki kam jong U Blei ha kaba ki briew baroh ki sakhi ha ka ktien jong U Blei. Bad marmet marmet ki ïashem keiñ ïa kata ka jingkyrkhu bad kita ka miracle kaba ong ha ka jingim ka jong ki. Bad kumjuh ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh sha nga bad ïa phi kumno ba U Blei u thaw lad ban pynim ei ïa kaba u la pynpaw hi da la u Khun jong u Jisu Khrist hi sha ka pyrthei. Kumjuh lada phi ïa phai lang bad nga na ka shithi u Apostol Paul ba 2 Timothi ka lynnong ba 3 bad ka dkhot kaba 16, ngan pule na ka bynta jong phi. Ka jingthoh baroh ka long ba la pyrsad mynsiem da U Blei, bad kaba myndoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai haba la pyndap biang ïa u sha ka jingleh babha baroh. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw, haba ngim don ïa ka jingtip ei ei, ka ktien jong U Blei ka hikai bad ka ai jingtip ïa nga bad ïa phi. Haba ngi ïaid lait ne haba ngi pynsngewsih ïa U Blei, ngi sait lah bad ngi ïaleh pyrshah keiñ ïa ka mon ka jong U Blei, la ka long ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, la ka long ha ka dohnud, ne la ka long ha ka mynsiem ka jong ngi. To tip ba ka ktien jong U Blei ka sneng bad ka pynbeit keiñ ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi, kumno ba ki bangeit ki dei ba kin im. Bad barabor ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka ïalam ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi sha ka jinglong hok, bad kumjuh sha kaei kaei kaba bha. Ym ïa kaei kaei kaba pynsniew, ong ka ktien ka jong U Blei, ba ka jingsniew kam wan na U Blei, ka jingpynshoi kam wan na U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei barabor kan pynbha ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi. Bad shuh shuh ruh U Blei u pynpaw ha ka ktien ka jong u ïa ka jingdon bor, kata kaba long ka authority ïa kaba u la pynkup ha ka ktien kaba long ka Baibl. Lada phi phai bad nga na ka shithi Hebru lynnong ba 4 bad ka dkhot kaba 12, ka ktien ka ong kumne: Namar ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, bad kaba pei haduh kaba pynkhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ka khlaiñ shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ki jingmut bad ïa ki jingthmu ka dohnud. Bunsien ngi ki briew ngi kham tlot ha kane ka bynta Bad u Soitan ruh u kham kloi ban pynklet ïa nga bad ïa phi ban sngewthuh, ban ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi. Khamtam bun sien ngi kham pynleit jingmut haba ka pyrthei ka wanrah ïa kiei kiei baroh. Ka pynkumar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Kam pynshongsuk ïa ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ngi kloi ban sheptieng. Ngi kloi ban kynsah ka jingkynmaw ha ka jingmut ka jong ngi haba ngi leh ïa kiei kiei baroh. Hynrei to pynlong ïa lade, to pynmlien ïa lade, to pan bor na U Blei ba barabor kein ba ngin sheptieng ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, U Blei u long uba don bor, u lah ban pynjot ïa ka mynsiem ka jong nga ka jong phi sha dujok kein. Ka pyrthei ka lah ban ktah tang ïa ka doh, kan ym lah ban ktah ïa ka mynsiem. Hynrei to ngin sheptieng ïa uta kein uba lah ban bret ba doh bad mynsiem kein sha ka jingjynjar kaba long ka dujok. Hynrei kynmaw ba ka ktien U Blei ka long kaba don bor, ka lah ban shop noh ïa ki bor jingdum baroh kaba phi shem, ïa ki bor jong ka jingeh baroh kaba wan ha ka jingim ka jong phi kaba man ka sngi. Ka ktien ka jong U Blei ka don ka jubab ban pyllait ïa nga ïa phi na kano kano ka jingriewsih kein. Ngin ym lah ban buhrieh. Na khmat ka jong U Blei hi da lei lei ngin ym lah ban buhrieh. La ka long ha ka jingmut ki jong ngi kaba ngi buhrieh, la ka long ki dohnud ki jong ngi kaba ngi buhrieh, la ka long ka jingleh ki jong ngi kaba ngi buhrieh. Hynrei aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka ong? Ka ktien ka jong U Blei ka lah ban bishar. Ka ktien ka jong U Blei ka lah ban ïohi lut kita kiei kiei baroh. Kaba sngewsih pat ka long kaba haduh mynta mynne ki don pat ki bym pat pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki don pat ki bym pat shym la pynkohnguh ïa lade. Aïu ba kane ka authority, aïu ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba u la pynkup bor, ki dang buhteng kein. To ngin duwai na bynta ka jong ki, ngi kum ki bangeit, ki don na pdeng ka jong ki, kiba don na pdeng jong ka jingïaleh ka jong ki, ngim tip, ki don ki jingïaleh ka jong ki kiba pher bapher, ka jingïashem ka jong ki. Hynrei ngi kum ki bangeit ngin nang ïai kyrshan ha ka jingduwai, ban nang ïai pynjur ïa lade shimet shimet ha ki ïing ka jong phi, ban duwai kein na ka bynta ka jong ki kum ka jingkyrshan. Kaba eh, ynda ngi la poi ha kata ka sngi kaba khatduh, kaba u shakri jong U Trai u pynkynmaw na ka kitab jong Amos, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 11. To ngin tip ba ki sngi ki por kiba nang wan nangne shakhmat kim dei kiba suk ïa nga bad ïa phi ki bangeit. Na kata ka daw, ka ktien ka jong U Blei to ai ba kan shu thied ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada phi phai na ka kitab jong Amos, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 11. To sha shkor ngan pule na bynta jong phi ha kane ka por ka mynta. Ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai U Blei, bad ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu, lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong ka jingsngew ïa ki ktien U Trai. Bad kin ïaid shen shen na ka duriaw sha ka duriaw, bad na shatei haduh mihngi kin ïaphet shane bad shawei ban wad ïa ka ktien U Trai, te kin ym shem ïa ka. Kine ki kyntien ki dei kiba U Blei u la buh jingthoh ha ka kitab Amos, kaba nga la pynsngew ha phi ha kane ka por ka mynta. La ong ba kan sa poi ka por, ka jingkyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba shyrkhei haduh katta katta. Mynta ka dei ka ïa jong ka jingaiei, kaba U Trai u dang plie ïa ka jingkhang bad um pat shym la khang ïa ka jingkhang jong ka jingpynim. To ai ba kane ka por kan long ka por ïa phi, ka lad ïa phi ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei kaba phi la ïohsngew. Don na phi kiba la ïohsngew la bun tylli ki por, bad don na pdeng jong phi kiba la ïohsngew ha kane ka por ka mynta. Ai kane kan long ka por kaba la kyrkhu ïa phi ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei keiñ. Namar ong ka ktien ka jong U Blei kan poi ka sngi jong ka jingkyrduh ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka jingkulmar ha ki briew, kin ïa shang kylleng, kin ïa wad kylleng. Bad khamtam lei kaba ma ha kata ki sngi kiba khadduh, kan don ka jingpynkylla khongpong keiñ wat ïa ka ktien kaba shisha kaba U Blei u la kyrkhu keiñ. Bad kumjuh, lada ngi la pynleit jingmut Jylliew bha ha kane ka dkhot kaba nga la pule ha kane ka por ka mynta. Na kane ka lynnong kaba 8. Ka long kum ka alarm bad ka jingpynkyndit bynriew ïa nga bad ïa phi ki bangeit ki jong U Jisu Khrist kein. Peit ïoh ba ngi shu sngew skhem tang ha i jingshakri Blei i jong ngi kaba tang shisien shi taïew, lane tang ha ino ino i jingïakynduh. Hynrei ha kata ka sngi ka por ka jong U Blei, ka jingbishar ka jong u, marwei marwei ngi hap ban ïeng ha kata ka sngi. Haba U Blei un ong ha nga bad ha phi, un shem, un ong, khie leit noh na nga, ngam ithuh ïa phi. You have never been mine. Go away, for your deeds are evil. To ngin check bad to ngin examine ïa la ka jong ka jingim. Ïoh ngi bakla hangno re hangno. Ïoh ba ngi tam hangno re hangno. Ïoh ba ka jingim ka jong nga ka jong phi, bun sien ngi kdew kti tang na ka bynta jong kiwei. Ka long ka jingpynkyndit bynriew ïa nga bad phi ba ngin check ïa la ka jong ka jingim. Ha kata ka sngi ka jingbishar ka jong U Trai, katno kan long ka jingkmen, katno kan long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Haba U Blei u ïohi kein ba ngi kohnguh ïa ka instruction kaba U Blei u la ai ha nga bad ha phi. Ngi pynkohnguh ïa lade bad ngi bud ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren kein. La ka long ha ka jingïathuhlypa, to ngin ïathuhlypa katba ka shong kata ka jingthew jong ka jingngeit. La ka long ka jingshakri, to ngin minot ha kata ka jingshakri. La ka long uta uba hikai, to un minot ha kata ka jinghikai. Lane uta uba sneng, to un minot te ha kata ka jingsneng. Lane uta uba ïasam, to un leh kumta da ka jingkylluid sngur. Lane uta uba synshar, un leh kumta da ka jingleh minot. Uta uba leh isynei, un leh kumta da ka jingkmen kein. Ha kano kano ka jinglah ka jong phi ban pyndon burom ïa U Trai, to leh ïa kata kein khnang ba kan long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi kein. To ngin pynthymmai bor ïa ka jingim Khristan jong nga bad jong phi da kaba ngi puson na ka ktien ka jong U Blei barabor. O, ïa ka jingpumpum jong ka Baibl phi ñiad noh bad phi sdang biang pat ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka don ka bor hapoh jong ka ha ryngkat ryngkat ka jingpynleit jingmut ka jong phi bad ryngkat ryngkat ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Phin dang ïoh shem ïa ka jingleh bha ka jong U Trai bad phin dang ïoh shem ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei haba phi ai ïa ka por jong phi ban puson na ka ktien ka jong U Trai. Te hashwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren jong nga ha kane ka por kumta, nga kwah ban pule na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 3 bad ka dkhot kaba 15. Ka ktien ka ong kumne: Ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Na ka bynta ka burom jong U Blei,